jingpule nagashiki baningkong Paulus mukhu shakri kristan ha Thessalonica kalanong kapasong kadkhot khindai hadu khatwei shapang ka jinghikai para ngeit pan omna donkam bangan datho shapi U Blei U Kpa ban ye markliang badya kane phile hakipara bangit kaneng ka Macedonia lakata ru nikendu ye banang khamroi ko para do yale banlong ki bajarjar ban pyrkhat yala ka kam ban Trai dalagi kiti kumba ngilptha ye banne ka ktien jong u Trai kasam khandai phupra khot iwei badhenyo hadu khandai durwai ka jingruai batmai ha u Trai na ba ulale ki kampla kaksangti bukhui chung u kalapen job ye u ai ka duriao bat ki badan haka kin kerhu kaperthei ru kumju bat ki bashong haka ai ba ki wa ba kin thapkti ai ba ki lumru kin yarwa yakmen lang hakman u Trai na ba wansin sha ya kaperthei unsin sha ya kaperthei da ka hok bat ya ki jaitpen riu da ka jingle hok ka gospel kat kom u Matthew kalandong ka ba puson ka khot khatsau hadu lai pho ka himap neng ka srim ya ubriu u balajan mi na yeng banlet jinglen ula khot ila ki shakri bat ula pen khamti haki ila ka spa ka hajar ula ai ha wei pa wei kat kom ka sap chungi ha wei ula ai san talen ha wei pat ar talen sa ha wei pat shi talen nangta ula letno u shakri u bala yo santalen ula len khai bat ula yo nong sa santalen kumju u shakri u bala yo artalen ula yo nong sa artalen Hynrei u shakri u bala yo shitalen ula letno ula ti kathliu haga khendo bat ula buri yaka slem hadin kendrat jong kita ki shakri lowan phai bat ula ya khen yedia batki u shakri ubalayo santalen ulawan ai sa santalen phil ai yanga santalen ko kendrat ulo pen ngala kamai sa santalen shabash ko shakri busman bat babha ular ong kendrat chu philong ubala banshania hakikam kibarin kumta ngan pen khamti hapi yagi kam ki jam ki bakra ale room ban yakmen lang bat ukendrat jophi la wansa ushakri ubayo artalen bat ula ong phila ayanga artalen ko kendrat pen ngala kamai sa artalen shabash ko shakri basmat bat babha ula ong ukendrat ju philong ubala banshania hakikam kibarin kumta ngan pan khamti hapi yagi kam ki jam ki bakra ale room ban yakmen lang bat ukendrat jophi nangta lawan sa ushakri ublayo shitalen bat ula ong ko kenrat ngatep ba philong ubriu ba perking phiot na ka ba phimshem na thung bat phikhet na ka ba phimshem laben ngala khau et kumta ngala leit buri ya ka talen jompi hapo khendo shimgane ka pisa jompi ko shakri jaipre bat bam larkam la ong ukenrat ju philatip bang ot na ka ba ngam shem thum bat nga khet na ka ba ngam shem ben te belei ti phila dei ban ai sut ya ka tingka juma bat ngan jin da la yo bat sut bat Trai enda ngalawan phai ti menta tukni no na u ya ka talen bat ai ya ka hauto badan ship hau talen na ba hauta ubadan andang ai shu bat anpahu pahai Hynrei how uta ubam dan wat ya ka khyndiat bo udan ankni no na u ya une ushakri bam lar kampan to shop no shaban ha ka jingdom hangta unlingyar bat keryat nya ka gospel jong u Trai